Aino siya uble, deshu ban pay saudong jangga perte, but siya penshoy daga pop, but kajing suniyo jangga perte. Bale ujisu ulajit yagi kadarngut, but lemba ka sur jangki, kabawan na ujisu, lemba ka jinyalap jangki, baru kikon jangga neka perte, kin pai siya kahima utray, ba ka jinyalap kalong kahima uble kalajan. Kajingyalap kapang jong kajingyalap kalong deshu ya kahima saudang jongi kalong kabakongsan deshu ya ha kahima bangi imminda kalong kabakongsan deshu ya kahima bangi don minda kalaban penim yangi henre ya kahima batimai kalong kahima jongoble but they hakene kahima jongoble ngilaban light im ngilaban long kikun jong oble bangilaban long kikun jong ke Israel ngilaban long kikun jong ke yingkasem jong ke Israel kane kalong ke jingjid ke jingmur jong ke jingjid ya ki kadar mut ki apostol bangala on na ka kitab rab jimpen pau sau niyo i batum juru ter kalinong san ngilaban yo i arpo saungut ki temen kisan kiba shongket rengkat badu ko lamborot uba shongket bakine arpo saungut ki temen kisan kiba shongket ki riamli bad ki dondru ya ki pans niat haka klejongki arpo sau kalong kadaka shinru kaba kongsan don ki babatay kene ki arpo saungut ka yaserim bad ki arpo saungut ki kinhun lindo kabahyar pateng naka jait levi hapoka haka kerteng haka bor kay tiar badon hau aron teman ka ladangi pet haka kitab jingto kinmau nios ngau iya kene ka number arpo sau kinhun jang ginong ruway arpo sau kinhun jongi lindo basyakri ya uble minda haka kitab jimpan pau nius ngo syapang kine arpo sau ngut kitemen kisan but dondro ke babatay kine arpo sau ngut kabamut kadar ngut ki apostol but kadar jait ki Israel but kadar ngut ki apostol ka kendup arpo saungut ki basyong ket rengkat badutrai kabamut ujisu ulawan banwad yaki lamborot balajana ki ying Israel bad lempa ki apostol ujisu ula penpura ya kata ka jingwan lempa ka jingjid ki apostol ujisu ula penne ya ki kadar jait ki apostol ki Israel kumjuru lemba ki apostol ujisu ula seng ya ka hima jongople ujisu ula penskem ya ka hima jongople namar kane ka daw habang ni puli na ka kitab jimpen pau kamta me ke jinyoyi pau jongo ya anis bakuit niyo i arpo saungot kitemen kitsan bad ki shong saudong jong ujisu ukun lambarot ubalawan banwad ya ki lambarot balajah ya ki jait balaja ujisu la penne badu la penskem badu la penkantan ya ki jait Israel sashasin bad ki apostol kadarmud kalong gadakashin bala penrendi ya baru ke perte tang ki Israel henre ya malle ki jait benriu ma wat ya ka hima jongi gentil ki kelalong kawe badu kris bad ki kelalong kawe bad ka hima jongo belai hakaba ki kela kaba mut kane kalong ka jingmut jonga jingji jongi apostol kane kalong ka jingmut jonga jimpenskem ya ke kadar jait ki apostol kadar jait ki Israel ko himen ko para ni baharo ni don menda hakane ka hima kaba ujisu pen kare bad niru ngin sa poi saudom jongkine ki arpo saumut ki temen ki san ki bariamli ki ba pom ya ka jing ya ka pansngia ha ka kli jongki niru ngide ban trang na ka bindakane bad na ka bindakane ngide ban
kain koridor ya ka jingala balawan hiar shangi lembaki apostol nakataka dauru ni ang balang apostolik kabawan hiar lemba ka jingi kai jungi apostol ya ka jingim kabaki ya ka jingi batriang ya ka jingi mensiem kabakila sam yangi baro kawan nakine kadar murki apostol badni kot yala ya ka balang apostolik kajingi kai kabako ni kongu lembaki apostol kajingim kabang ngiem rengkat baki apostol bad kapelong yangi kikun balajir jengutrai ngiru ngilong shi benta baki kadar jait ki apostol ban penne ya kajinge tongin duai hakane ka eucharist bakui bangin don kane ka jinge kabasken banginang im shisha ya kata ka jingim kaba ujisu la terwahangi lembaki apostol ni duairu lembaki apostol bakinang yarap yangi aga jingtolot ka jongi jisu bayit ngis ngongu yame ni yaro yame ni pendon boram yame naga benda ka jingir spon jame karku karto yangi bat pensle yangi bangilong ki kun ki balajir jame bangilong ki bakintuk yaki kadar jai ki Israel ben pediang eka jinggar ku haka jingim jongi enya ro ya utrai Jesus Christ ko hemen ko para tongin pla ya ka jinge jongi kabangi sotu ya ka jimpla jinge jongi kalong ka basong nongrim ya ka jinge jongi ya ka jing pla jinge jongi naisia itu ni pala ya ka jinge da ka basnotu ya ka bor ka itiar ka bawan hiar shangi lempa ka bala nganget ha ublei upa badon bor baro unong tao ka beneng pat ka kendau padha Jesus Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi ya ubala puna mensiam bakui ya ubala kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pana yahu ulayam la teb yahu ulahyasha ki baya hagasni kabalai ulami patne ki baya ulakio shabane ushang shakamon ublay upa badon bor barro nangda unwan pat bendishar ye ki bayim batibaya nganget hau menstream bakui haka balang katolik bakui haka jingasilok ki rikui haka jimap ye ki pop haka jimi pat kato haka jingim bam jukut amen. Life spark prophesy. Us now.